Minen kesngi ublay arpulai tarik leber, upop Francis ulayo mi no na Gemelli Hospital, hakaba ulasya sumar nadu kakat saw tarik rempang arhajar arpusan, na kadaw jaga jingpang ba umla bandring mensim. Shuaban mi na kate ka jaka sumar, upop Francis ulami habaranda jong kate ka hospital, ban peni yaladi syakumba daki hajar ngut kibreu ki bayeng hapelau kate ka hospital ki bawan ban pet eu. Ula kawe ekti ban ai kublay, bat ban kerku yaki hapadeng ka jingken hoi risa ba kemen jong ki pat ba. Upop ulasya sumar haka Gemelli Hospital jong ka Rom nadu khat saw tarik rempang arhajar arpusan namar ka jingpang ka bajur haka jingring mensim ka bala kelalong jingma ka bakrau haka kot ka kia jong u. U Sergio Alferi uwe niki doktor bas sumar ya upop Francis ulaong. Ba upop ubala prapu prasnam karta undan kam la kumnu saar benai bu unyo eka jingkot bapura bat kan kambha ba unsa Vatican namar ba ka hospital kade kajaka bakloi banyo jingpang bit na kiwe ki jat jingpang ki bala bun laong u Alferi kat kum ki doktor ba sumaria u hagini ki Taiew la arsin ulayat lengba ki por ki ba shitom jur haga ba ka jing im jong u kala don ha ka jingma ki pad runget ke balang Katolik bat kiwe hakaleng ke perthei kila duai ba upop unkot nok loi. Grazie a tutti e vedo questa signora con I fiori gialli, è brava.
come segno se qua ho io vado a casa pure, però forse per un motorino Dottor Roberto piaciuto? Ok, qui. Ah, vai. Doppiato. Vabbè, sempre qua se fosse esce. Vedi, sono utilizzato. E là. Sì, ciao, vorrei stava? Ma lui chiamava che sì, tanto dici ma l'olante non sa se te ci fanno mettere guardami di qua. No. Ecco, hanno detto che uscì, non è uscito da qua, da quell'altra parte allora. È uscito da là. Qualcuno di là.